Shisien ba ki la mlien, ka jingmlien basniew kato ka ïai bud ïa ki haduh jingïap. Namar lehse kim shym ïaleh ha ka thma jing ba kynja mynsiem. Bun ki ïap ha ka jingmlien basniew. Ngam kynnoh ïano ïano, lada nga long briew ba dih, nga sdang ban dih, lehse nga kut ruh da ha ka jingdih. Khlem jingdih ym im shuh. Da khynñiuh ka met ka phad jong nga phi. Jingmlien ba kynja mynsiem. Ba kane ka long ba kynja duh, hynrei ka ktah ka jingim mynsiem, ka ktah ka jingmut pyrkhat jong nga, ka ktah ka jingïadei jong nga bad U Blei, ka ktah ka jingïadei jong nga bad ki para briew. Te namar kata ka jingmlien jong ngi dei ka jingmlien kiba ka thma kaba ngi dei ban ïaleh ha ka jingim jong ngi. Teng teng pat ki paralok te teng sumar ba ki lah ban ïaklam bakla ïa ngi. Ba shisien ki klam bakla ïa ngi, kato ka jingmlien kam long bad ka pynsniew ïa ngi. Dei na kane ka daw, ha ka kitab u Sirak, lynnong ba 9, phi pule ïa ka, u Sirak u ong, kiei da jied ki paralok, paralok kiba kumno phi don, ki paralok kiba ïalam ïa phi shaei. Te namar kata wat ki briew, ki paralok jong ngi, ha ïap ïaleh, hooid, bun bun ngam ong ba baroh ki paralok ïasniew, ym baroh kiba, teng teng ka lah ban long, te ka shong ha ngi keiñ. Ngi lah ban pdiang ïa ka bym dei, ngi lah ban pdiang ïa kaba dei. Te namar kata ka thma kaba ngi dei ban ïaleh ha ka jingim ka dei wat ka jingïadei bad ki para briew kiba long wat ki paralok. Te tang ngi long ki paralok, ki ïalam ïa ngi ban leh pop. Phi kynmaw nga dang ong kawei ka jingong, la kato ka bnai, ka jingong uwei u riewkhraw Augustine Bakhuid. Ong ïa kine ki ktien, nga ong biang shisien. Ïa ïeit bad wat ïaleh pop. Ïa ïeit bad wat ïaleh pop. Nga ïeit ïa phi paralok, nga ïeit ïa phi paralok. Hale ka ïalam ïa nga ban leh pop. Kam long. Te ba nga hap ïaleh ïa ka. Hap don kata ka thma, ka thma hap ïaleh ban ong, nga ïeit ïa phi kum paralok, phi ïeit ïa nga kum paralok. Hynrei ka hor kit hor dang kam dei pynlong ïa ngi ban ïaleh pop. Phi, namar kata ka thma ba kynja mynsiem ki paralok ka jong ngi ruh ka hap da sumar. Te u Sirak u ong, da jied ki paralok jong phi, namar lada phim jied ka lah ban ïalam bakla ïa phi, ba ka ktah ka jingim mynsiem jong phi. Peit, ka jingleh pop jong Adam bad ka Im, ka long ka rai bih, ka la hiar sha ka jaitbynriew, sha ka pyrthei baroh kawei. Ngi ba ngeit ha ka jinghikai, ka jinglong ka pop ba hiar pateng. Peit ka ktah. Ka jingleh pop jong nga u kpa, ka jingleh pop jong nga u kmie, ka pynhiar ha ki khun, ki khun ki ïeit nga, ki barit ki ïeit nga, ki symlien ban leh pop. Ka thma ba ïa dei ban ïaleh. Ba dei na kane ka daw Paulus u ong ha ka shithi jong u sha ki nong Rom, u ong, ïa kaba nga isih ïa kata nga leh. Mano bym isih ïa ka pop? Isih, tangba ïa kata nga bang. Man ba ngi tip ba nga dei ban leh bha, man ba nga tip nga dei ban im bha, ngam im ïa kata kaba nga tip, nga leh pop. Ba dei na kane ka daw, ka shithi u Paulus Bakhuid sha ki nong Rom, lynnong ba 3, 23, 24, ong, namar ba ki briew ki la leh pop, ki don ïa, donkam ïa u Khrist. U Jisu Khrist u nongpynim jong ngi u la wan sha kane ka pyrthei ban bah ryndang, ban kit ryndang ïa ki lait ki leit jong ngi. U tip ba ngi long kiba duna bad bakla, u wan shah shitom ban pynim ïa ngi. Te kaei kaba ngi dei ban leh? Ngi ïaleh thma bad kane ka pop, bad ki jait pop ba 30 jait ngi leh, da kaba ngi mih na ki, ba u Jisu u la wan sha kane ka pyrthei ban ïarap ïa ngi ban mih na kita ki jingmlien kiba ngi leh ha ka jingim jong ngi, ha ka jingim man la ka sngi jong ngi. Namar kata, sa kawei ka atiar thma kaba ngi dei ban don ha ka jingim jong ngi kum ki nongbud u Khrist, na kano kano ka jinglong jong ngi, ban jop ïa ki jingpynshoi ba kynja mynsiem, ba pynleh pop ïa ngi, ba pynjngai ïa ngi na U Blei, pynjngai ïa ngi na ki para briew. Im ka jingim tip briew. Jingim tip briew. Te shuh shuh u Petrus u don ka jingong shuh shuh ba sngewtynnat. Sngewtynnat u ong ïa ngi ba ngi dei ban, ryngkat ka im tip briew, ngi dei ban long ki briew ba adkar, kiba adkar, kiba sumar bha. Ka shithi ba nyngkong jong u Petrus, lynnong ba nyngkong 3, u ong, im ka jingim adkar. Wat nym kyllon, wat nym ïa shah ïalam ha kane kata. Da sumar, da im ka jingim adkar, da kylli, da mut, da thew, kata kan ïarap ïa ngi ban jop ïa ki thma jingïaleh ba man la ka sngi jong ngi. U Petrus, ha shithi ba nyngkong jong u, lynnong ba 2, 6, u ong, kumba nga la ong mynne, phi kwah ban jop ïa ki jingleh thma ba kynja mynsiem ka jong phi ha ka bor jong kiei kiei bym long, ba ïalam ïa ngi sha ka pop, jingmlien basniew, u ksuid u khriej, u ong, pynset ïa la ka jong ka jingshaniah ha U Blei. Haduh ba nga sdang khie samla, haduh samla pura, haduh da don lok shong khun, shong kurim, don khun don kti, nga leh bha bad. Don kaei kaei ba jia ba ïalam bakla ïa nga, ka jingmlien basniew jong nga, nga la kyllon noh, kito ki jingleh bha baroh shi katta ki sep ei. Te Ïoannis u ong namar kata, phi kiar bha, ïoh phi kyllon ha ka jingim jong phi, ha ka jingim man la ka sngi ka jong phi. Phi ïeit ïa kine ki nongphong pyrthei kiba ïalam ïa phi sha jingduna jingbakla, sha ka pop. Ka pynlong ïa phi ban long ki nongshun jong U Blei. Paralok ïeit, lada ngim sumar, U Blei uba la thaw, uba la buh ïa ngi, ngi dei ki khun jong u, ngi dei ki khun jong u. Lada ngim sumar, ka la long pynban ki nongshun jong u.